Kublai pi barok ke bape ya kani ke video te pula ha kani ke video ngan ai yang ya ka update sa ka bai de bat ka scholarship hoi perlong na de pen mi video ha ka bai de gitu ki ha ka bai de bat ka update jong usi amadan borom jongi ha ka bai de ba ka ba scholarship aden ba ngadepin mi ya ka to ko video ba UCM badan borom jongi ula betip ba ya ka ba scholarship kasokar hi kansa sen ya kane ka ba scholarship cha kini ki students ki ba apply ya kane scholarship achwa jong ka Christmas te anta UCM badan borom jongi ula ai yang ya kane ka updates ha ka bai de bat ka ba scholarship te ha kane ka video UCM badan borom jongi ula ong ba ya ka ba scholarship kasokar kansa sen la shai kata kadai ka arpandai taring but kane ka ba scholarship kan sa simpor kumba lais ngi le saus ngi ban poi sa ka bang account jong ki student la ne ban rung sa ka bang account jong ki students ki ba apply ya kane ka scholarship ka badai ka post matring te polong saya skap ya kane ka jingkren jong UCM badan borom jongi bada kermen ba pin yo lut ya kete ya ka ba scholarship jong phi baro ki ba apply ya kane scholarship oi ya ka second installment oi ya ka first installment try baro pilayo te kane kade ka second installment ka ba ka sarkar kan sa sedang ban sen lani ban transfer cha ka bang account jong student la shai kata kadai ka ar pokna taring te yang ini skap ya kani ka jingkren jong UCM badan borom jongi. Hi friends, I just wanted to give you the good news. Tomorrow, 29th of November, I will be releasing the second installment of the post-metric scholarship. After that, it will take 2 to maximum 3 working days for it to reflect in the student's account. But as promised to all of you, that this year I will take special care and ensure that your scholarship amount is released before Christmas. And hence, I'm doing that, and I'm sure that this will help our student community to a large and a great extent. I wish you all the very best for your future. May God bless each and every one of you. Thank you. Te komba pilius nyo ya kato ka jing kren jong UCM badan borom jongi te kermen ba pin saya yo lut ya kata ka ba scholarship jong pi baro kito ki students ka ba apply ya kani ka scholarship te ya mentangan pin EAP kumno ban check ya ka ba scholarship jong pi ha kane ka application lani ha kane ka website jong ka NSP hoi ngala de pin ya kane henry yo le sirang don kita ki students ki bompar yo iya ko video but ki bompar tip japang kumno ban check ya ka ba scholarship te ya mentangan pin biang ya pi japang kata kumno ban check ya ka ba scholarship jong pi te ban check ya ka ba scholarship jong pi pihak balan ya chrome but anda pilala ya chrome pi la ban search hang tu thọ với NSP hadin bala pi de thọ NSP kan sa mi kaneka website jong kaneka NSP kaneka national scholarship portal hadin kata bihaban select ya katu students but hadin bal bila de ai kat students kan salong kumni te bihaban scroll down but anda bila scroll down pin sayo ya kane kabatho apply for scholarship but login sa klik ang to login te kan sa long kumne but sa pendap ya OTR number jong pi but ka password jong pi hadin kata pila ban login te hangni ngap ni pi ya kane ka academy ya ka badai ka 2024 bar ka 2025 te hoi
ya ka ni ka scholarship kiba apply ka ni scholarship jong news nam arja absau jong arja abusan te ka da yo ya ka ni ka first installment te pil sa yo ro ya ka ni ka second installment hadin ka to kan isni lada don gitu kiba pungpat yo ya ka ni ka first installment saya comment section buat sa cek bha ya ka ni ka application jong pi kalong kumno yo kadon kalong duplicate yo kadon ka re ka barang long pending te saya cek bahaya ka application jong pi buat lada pim yo ya kane ka ba scholarship lane compound kata ka bisa ka ba piyo ka badai jong ka ba scholarship jong pi compound re kumbang apni ha kane ka video te pila ban lai mi sabang bat pila ban keli yo pidon kam ban le KYC dan ne kado jingtut habang te pihak ban lai mi sabang bat ban keli ha ka bayade bat ka scholarship jong pi te perlok lada pi kwa yang bangan bataya pi kuno ba pin check ya ka ba scholarship jong pi la kalar rung na em ha ka passbook jong pi la ne ha ka bank account jong pi claim na let mi sabang tang na ka ba pi use ya ka mobile jong pi bat ya ka WhatsApp jong pi pila ban check ya ka ba scholarship jong pi ha ka bank account jong pi da ka ba pi use ya WhatsApp tela da pi kwa bangan bataya pi kata saya comment section bat saya subscribe ya ka channel te tangom ta perlu ngan saya kedua pada ka video kula ciwon